kubli shibun yepi bro dia kani video ngin yepe yakini kinong komen yai ba arden kumno ki komen hadin ba iong baka sarkar put ya pisa sarkar baka shna yak jingte ki pomda idon kam than true 100% ba arden 222 lai pen prashna shishna thau la ka thau pisa 56 lai nga ru ken nga ilengo bha ha ba ki pen pra dep kishna ya ka ju hi nga la kwa e banong na du mno shukut kai pisa ki ba 73 lai sarkar lot phun nang mi sep udu kusuk nang bam pengam ki ba he ban pe na du ki ken ro assembly barem ro ki ken ro ba ta tail barem ki pen pra byang ta thamai byang kum kini ki kom pen trai kam serwa pulut pisa phun 60 lai ngaru karu kom ba shu pe lengo man kapur kasram hamiklaya palat RR not hajar klur ngam snyo sne yak miklaya kasorkar shat serwa 180 lai ha upra 130 lai la palat shisha ha assembly barim lei da ka bastang kum kasne ransun sudah kitiar 65 lai ha u hajar ar phupra kala dei kapor yangi kum kipai ba kari kasi bangin ailat no ya upra ban ya kapor sinshar namar ya kiwek partingin amla shu banshanya namar ya kiwek parti kidei kibashu pulut phut ya kapisa pai ba nangne shakman kala dei yangi kum kipai ba kari kasi bangin kindit benriu no lem kum ta kacela jingi kan nyap dabram nakpor shakapor kan omlai ramshu lano ru langi dangi ailat ya kiwek parti makin dang sinshar sa hadin manu bajinjar hatro omdei kipai namar kata ngidei bisnya tu omban ngin shap bit sa agini gwek parti nakpor shakapor long live VPP hau pra baim ka kri bat kejai benriu 158 lai hajar al pra ngin pe dau pra ha upra 96 lai du pawan upra hi ru satim lut kar kompen kam klai kapisa pai ba hi rei hai kir la shu pam klop lut won lai dau pra ngin pe hawar jarar papra 40 lai ha assembly tela shu ya bam jembe ya kapisa pai ba nakino jing ya thu ka jing hi trei assembly ki officer han trei ki thung kam lun ya ki kun ki ti kumno ki officer ki kamai jam ki pisah balai barjala le bari good job ba arden ngidon hasna jongpi long live ba arden tang ba arden ka sarkar kale bahe hap kran dual lai kane kadon preng sor tiha ban pen itanan good job meklaya government keep it up jing pen bana ba pen itanan om da pen sor pisa clean politik la shukun tho habang izin ek emle ka shong haki ken ayu kidai ban bat kran MLS kidai kamram juki ban kran bat yatai to nai da lecture than shaki pai ba ma phiken lam yakwe ayu pinda namar ka jala annai kidai kuti than yakwe jut palat ka corruption twalai de tamne perlok kublisibun